Ai nguh ïa U Trai shisien ha kane ka por, ka jingpynïoh ka jong U Blei, kane ka por kaba kordor kaba nga don ha kane ka jaka ban pynsngew ïa phi ïa ka ktien ka jong U Blei kaba im bad kaba don bor. Nga pdiang ïa phi baroh ki paralok, ki longkmie, ki longkpa, ki samla kiba pang ban peit bad ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei na ka por sha ka por. Bad kiba la ju ïoh jingkyrkhu na bynta kane ka jingshakri jong ngi lyngba kane ka YouTube channel na kane ka jaka. U Blei un kyrkhu ïa phi hangno kaba phi don, ba phi shah shkor ïa ka ktien jong U Blei. U Blei un don ban pyllait ïa phi, don ban pynkhiah ïa ka jingim ka jong phi ha kata ka jaka kaba phi don. Ka dei ka ktien jong U Trai kaba nga kwah ban ai ïa phi ha kane ka por kaba mynta, bad ba ka dang ngeit skhem kan long ka jingkyrkhu, ka jingmyntoi kaba khraw bad kan lah ban pynkylla ïa ka jingim ka jong phi. Kata ka long, wat nym ïalehkai bad ka pop. Wat nym ïalehkai bad ka pop. Ka pop ka don ka bor ban tan ban khring ïa u briew lane ka briew. Phi khlem ïohi ka pop, hynrei ka don ka bor ban tan, ka bor ban ring ïa uwei pa uwei. Ka pop kam tip phi dei u riewheh ne u riewkhraw, phi dei u rangbah ne u khynnah, phi dei mano mano kam tip, ka pop ka don ka bor ban tan. Ka pop ka don ka bor ban khring ïa u briew, ban pynjot, ban pynïap ïa u briew lane ka briew. Namar ka Baibl ka kren shai kaba U Jisu u ong na ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 10. Ka ong kumne, naba u Soitan u dei u nongtuh. U Soitan u wan ban tuh, bad lada u ïoh lad u pynïap. Soitan u wan ban tuh ïa ki khmat jong phi, ki shkor, ki jingmut jingpyrkhat jong phi sha ka pop. U khring, u pah da kumne da kumtai ban pynngop sha ka pop. Te ka daw ngi ïohi da ki briew na ka Baibl ruh, lada phi ïalehkai, ka long kaba ma bad kaba shyrkhei haduh katta katta. Wat nym ïalehkai bad ka pop. Ka pop ka don ka bor ban tan, ka bor ban khring ïa uwei pa uwei u briew. Ka don kawei ka jingïathuhkhana. Don arngut kita ki khynnah. Kine ki khynnah ki shait ap beit ha kata kawei ka wah kaba heh bha. Ki shait leit ap khar tam ding nangta. Ha ka por ba slap, ha ka por ba ka umsaw ka wan, ba bun ki ju kit, ki rah ïa ki ding, ïa ki siej kumta ter ter. Bad kine ki arngut barabor ki shu leit ap man ka por ha kata ka jaka ban leit tam, ban leit shim ïa kine ki ding katba ka umsaw ka kit. Ha kata kawei na ka por katba ki dang leh kumta, ki ïohi ïa kawei kum u ding lohkut uba heh bha, uba ïong bha. Ki ong, odi utai u ding uba heh bha. Ïa ngan leit, bad ki leit mareh, uta uwei u khynnah u leit shim ïa uta u ding, mar ba shim, hangta hi pynngam ba ïohi u tlum tlam, tlum tlam ha kata ka umsaw. Bad uta uwei u khynnah uba dang ap shabar u ïohi. Kumno kumta? U peit. U dang mut ba dei u dieng ba heh, hynrei khlem dei. Ka dei man ka dngiem kaba la shong hangta, ka leh kum u dieng lohkut uba heh. Bad uta u khynnah u ïap jyllop ha kata ka duriaw, kata ka wah. Kaei kaba nga kwah ban ong hangne ka long, ka pop ka long ha kata ka rukom, ha kaba ka khring, ha kaba ka pah ïa u briew. I kumba ym lei lei. Nyngkong haba ka pop ka wan sha u briew, i kumba ym lei lei, i kumba kam lei lei. I barit, i barit shisha. I kumba ym lei lei, hynrei ka don ka bor ban tan. Ka don ka bor ban tan. Ka nongrim na ka ktien jong U Trai kaba ngi leit ban peit ka long na ka shithi ka jong u Apostol Paul sha ki nong Kolosai, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 21, kaba ong kumne: Wat ktah, wat mad, wat tba. Wat ktah, wat mad, wat tba ïa ka pop. Wat ong, hato ngan pyrshang? Phin ym lah ban ong kumta. Ym lah. Ki briew, ki tymmen ki shu ong ïa ka ktien, wat nym ïalehkai ïa ka ding ka um. Ym long ban ïalehkai. Phim lah ban kdup ding kaba u kaba la klang bha to. Hato ngan pyrshang, ngan shu pyrshang ba ngan shu ktah lane ngan shu ryngkoh hangto, phin ym lah ban leh kumta. Ïa ka umsaw kine shyrkhei kaba wan wut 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 wut. Phi ong hato ngan pyrshang, ngan jom, ngan rynsied hangto, phin ym lah ban leh kumta. Ïa ka pop phin ym lah ban ong ngan ktah, ngan mad, ngan tba. Paul u kren ïa kine ki bangeit, kine ki briew kiba don ha Kolosai, wat nym ktah, wat nym mad, wat nym tba ïa ka pop, phet beit ïa ka pop, phet ïap beit ïa ka pop. U briew uba lait na ki jingpynshoi dei u briew uba phet ïap. Ym pat ïa ong, ym pat ïa ong shatu, oh, utai dei u bym ler, utai dei u bym tieng bieit. Bha ba kin kynnoh kumta ban ïa uba shah ngat na ka pop sa ba beh shi junom. Phet ïap na ka pop. Ai wat jop kiwei. Kane ka dei ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei, wat nym ktah, wat nym mad, wat nym tba ïa ka pop. Ka pop ka don ka bor. Don bun ki briew ki kwah eh ban lait na ka pop, hynrei pat de ki leit beit, ki mad, ki ktah, ki tare. Mynta lei ka pop lei ka don ha syndah jong phi. Kane ka mobile phone ruh, ba bun ki briew ka pop ka don hangto. Ba bun ki briew ki liat ha kane ka pop. Teng teng ki kam basniew, ki peit, ki peit, ki ïohi, ki dur kiba jakhlia, ki film kiba jakhlia. Mynsiem jong U Blei ong, ei, wat peit ïa katu. Wat nym ktah. Tu wi fetan lei lei. Tang shisien lei ïa u lei lei. Tok. Phi la ai hangto. Ynda la ai tok, Mynsiem jong U Blei u la mih bluit na phi. Shibit ka wan sa ka jingpynrem, ka wan sa ka jingbabe ka jingim. Te ka daw suk bha ba shu phet, ym donkam, phet beit, wat nym ktah, wat nym mad, wat nym tba ban lait na ka pop. Ka dei ka ktien jong U Trai ka hikai ïa ngi. Ko ki khun ka jong U Blei, wat nym ïalehkai bad ka pop. Ngi kynmaw ka jingïathuhkhana ïa u Samson, uwei u briew bakhraw jong U Blei, u briew ba don bor jong U Blei, u briew ba la sleh jong U Blei. Une u briew uba don ka jingpynsleh kaba khraw bha. Tang na ka daw kaba u ïalehkai bad ka pop haduh saw sien saw wat, haduh ban shah khap lyngngut ïa u khlieh jong u, ïa ka khlieh jong u. Bad ba u Mynsiem jong U Blei u mih noh bad shah khlong khmat. Tang na ka daw kaba u ïalehkai. Ko ba ïeit jong U Blei, lada phi dei u rangbah lane ka longkmie lane samla kynthei bad shynrang, lane ki khynnah kiba la sngewthuh, wat nym ktah, wat nym mad, wat nym tba, wat nym ïalehkai bad ka pop. Ka pop ka don ka bor ban pynlyngngun khlieh. Ka jinglyngngun khlieh ka kren ïa ka jinglehraiñ. Ka jingshah khlong khmat ka kren ïa ka jingmatlah. Phin ym ïohi shuh ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem haba ka pop ka la ïoh pynshut ïa ka jingim ka jong phi. Na ka daw wat nym mad, wat nym ktah, wat nym tare ïa ka pop. Phet na ka pop. Sngap ïa ka jingpyni ki briew ki jong U Blei lane ki kmie ki kpa kiba kynja mynsiem kiba ong wat nym leh ïa katu. Ha ka jingshisha shuwa ba u Samson u shah khet shñiuh, khap shñiuh, shah khlong khmat, ka kmie bad u kpa ki la dep ong ïa u wat nym leh, wat nym leit shata. Hynrei u pyneh, u ïalehkai bad ka pop haduh u ïap kum uwei ki riewmadan. Ko ki khun jong U Blei, phi long kiba kordor da ka daw wat nym ïalehkai bad ka pop. Ka pop ka don ka bor ban tan bad ban ring ïa uwei pa uwei. Phet kloi na ka pop, mareh kloi na ka pop. Wat nym ïa ïeng, wat nym ïa shang lang bad ka pop. Namar ka pop ka don ka bor ban pynjot. Lada ka pop ka la ïoh ban rung ha u briew lane ha ka briew, eh ban mih nangta, phi eh. Phi kwah eh ban lait, phim lait. Ïoh shu don na pdeng jong phi ba phi la mlien ha ka pop. Phi kwah eh ban lait, phim lait. Namar phi la long mraw jong kata ka pop. Soitan ba control remote ïa phi hangto. Oh, la kwah phah leh ïa kane, la kwah phah leh ïa katai, la kwah phah bam, la kwah ban phah dih, la kwah phah kren sih kren sang, kwah phah thok, kwah shukor. Kata ka dei ka pop. Phi kwah eh ba phin ym leh shuh, phin ym lah shuh ma Blei, phi la long mraw ha kata ka pop. Ha ki khun ka jong U Blei, ka Baibl ka khot ïa ngi, ka wat ktah, wat nym mad, wat nym tba ïa ka pop, phet beit na ka pop bad phin lait. Ka dei ka jinghikai ka ktien ka jong U Blei. Kaba ïeit jong U Blei, me phi don hangno? Ngi kynmaw une u syiem Sedekiah, u syiem uba khatduh jong ki Israel, jong ki Judah ha kano ka por. Ka dei tang na ka daw ba u ïalehkai bad ka pop, u im ha kaba mane blei thaw, u ïa compromise bad kine ki briew ha kine ki sngi ban pynïadei tang ban ïoh burom, namar u dei u syiem hi. Phi ïohi ki briew kine ki sngi, tang ban ïoh burom, ban pynïadei, wat la kam dei ïa u ban leh ruh, pynïasyriem, pynïadei, mane blei thaw lang, pynïa compromise lang hangno. Ngan ong ïa phi, lada kato ka pop ka la ïoh psut ïa phi, lada phi kwah eh ban mih ruh phin ym don jaka mih. Phi ïohi ki briew kiba heh kiba haiñ, phi ïohi ki kwah ban pynïadei wat ïa ka bym dei ïa ki ban leh. Hap pynïadei ban pynsngewbha briew. Hynrei ngan ong ïa phi, ki khun jong U Blei, ïa ka bym dei te em. Ym donkam pynsngewbha briew, pynsngewbha ïa U Blei. Ngan ong ïa phi, lada phi pynsngewbha ïa u briew, ïa ki briew, U Blei te u la sngewsih. Bad lada U Blei u la sngewsih, phi la leh pop ïa u. Bad lada phi la leh pop ïa u, U Blei u la phet na phi. Bad haba U Blei u la phet na phi, phi kylla long u briew jong ka pop, u briew jong Soitan. Teng teng wat ban ïaleh pyrshah ïa U Blei ruh ym lei lei. Ngi ïohi kine kiei kiei kiba jia ha kane ka imlang sahlang ruh. Tang na ka daw kane ka jingpynsngewbha briew kum u syiem Sedekiah, haduh ka pynlong ïa u, u die wat ïa la ka jong ka ri. Bad u ïap, bad u pynïap ïa ki jong ki khun ki kti ki jong u. Namar u ïalehkai bad kane ka pop ka la rung ha u syiem Sedekiah, haduh bym sngewthuh shuh wat ïa ka jutang ka ktien ka jong U Blei, u thang ïa ka ktien ka jong U Blei. Ïa kane ka kot kaba kylli kaba u Jeremiah, U Blei u kren ïa u Jeremiah, ha kano ka por u leit shim, u thang ïa kane ka kot kaba na ka ktien kaba na U Blei. Um sngewthuh shuh namar balei, ka la lyngngeit kato ka pop. Khatduh u ïap shah khlong khmat une u syiem Sedekiah. Bad ki khun jong u ki ïap ha khmat jong u, pynïap ki nongshun. Namar balei? Ka daw namar ba u ïalehkai bad U Blei. Bad kane ka pop kaba u ïalehkai. Ko ki khun jong U Blei, ngim lah ban ïalehkai bad ka pop. Ka pop ka don ka bor ban tan ban don pynjot ïa uwei pa uwei. Namar kane ka pop, kane ka kam ksuid, ka kam jong u Soitan hi. Kaba khatduh ngan pyni ïa phi na ka ktien ka jong U Blei kane ka por, ba nga da ngeit skhem kane ka ktien jong U Blei kan da long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong phi. Hangno phi shong bad hangno phi don, ïa kane ka ktien jong U Trai kan ïarap ïa ka jingim jong phi. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne na ka Jingrwai u Solomon, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 15 kaba ong kumne. To ngin kem ïa ki myrsiang, ki khun myrsiang keiñ, kiba pynsniew ïa ki brisoh, namar ki brisoh jong ngi ki phuh syntiew. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei. Ïa kane ka kitab ka jong u, ïa ka kitab Solomon la ong ïa ka, ka kitab poetry, ka kitab jong ka jingsiat pharshi. Hangne ka dei ka ktien kaba ong hangne, to ngin kem ïa ki myrsiang, ki khun myrsiang keiñ. Kem ïa ki khun myrsiang, naba ki wan ban pynsniew ïa ka kper sara. Ki wan ban pynsniew ïa ka kper, ïa ka brisoh waiñ. Hangne ka kren ïa ka jinglong ka jingim kaba kynja mynsiem. Ki myrsiang bad ki khun myrsiang hangne kren ïa ka pop. Kem noh ïa ki. Wat nym shah ba kin san, wat nym shah ba kin im, bret noh, wat nym shah ban pynrung ha ka kper. Ka kper hangne ka kren ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem ka jong phi. Lada phi shah ba kane ka pop kan wan rung ha ka kper, kan pynsniew ïa ka jinglong mynsiem jong phi. Kito ki smai ka jinglong kaba kynja mynsiem ki la sdang ban san, ban mih, ban mer ha ka dohnud jong phi da ka jingailad jong phi ban ïoh psut kine ki khun myrsiang. Kin pynjot ïa kata ka jinglong mynsiem ka jong phi. Ïa kine ki smai kiba kordor. Dei na kane ka daw kaba ïeit jong U Blei. Bret shim. Pynkhuid. Bad wat nym ïalehkai bad ka pop, bad ka pop ka don ka bor ban pynjot, ban pynïap, ban pynsniew. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei. Hangno ba phi don. Lada phi kwah ban lait na ka pop, na ka kti bad na ka tyrsiem jong ka jingïap kaba shyrkhei ka dujok ding. Phet ban ym ïalehkai bad ka pop. Ka lait kaba mut phai sha U Blei, ïasuk bad U Blei. Lada phi la long mraw ha kata ka pop, phim lait shuh, wat ïa ki briew jong U Blei kin ïarap ïa phi ban pyllait na ka tyrsiem jong ka pop bad u Soitan bad na ka jingïap kaba shyrkhei. Blei un kyrkhu kane ka por ba phi shah shkor ïa ka ktien jong U Blei. Ngin sa ïoh ban ïakynduh pat ha kawei ka por. Khublei shibun. Blei un kyrkhu ïa phi. Amen.